laka terai Kinong yaram yala kari ladi pangpen kemai Kanshu bakla mentah kacang kenau layam Wei sisai oleh sohar kita hanya cakap culture ke jungi anoi ayung ilap ya ke district council lagi ni ki apo ki absan snem ki balale kala long pan ke jaga ke pan pai ki snong ki thau ke ba muslia ki kam snong kam thau klem don nongrim banwan ra ya ke jingso party ha ki snong ki thau but day namar ka ta ki snong ki thau jungi ki chak ki pra ki shrut but ki le paramaki ko ki pai ba be kapor gayat kami sekawai ke kanon jangan nongelam kibong em kalau piang ini katu niladan kapan lajno naga jela asam nidan kaman yono ela ke jong ke jela namar kita kilai peliu cumut kilai keren badai usnem kat katai spak san pusau bagilah sedangnya kata ke hill state movement bat kam tam sini west coast hills kaklan bagani ke jeki ban yono ela jela ke bapura ban yono ela ke jong ke jela ke bapura kami kita ke slogan haga kita in pareng we want a full-fledged state ni kwa ega jela ga bapura no hill state no rest lar ngimyo ngim shong thak kala shimpora do khat prasnam kata ga chiki ban yo ela ga jong ga jela ga bapura bade usnem khat kanai spa nyu puar baga sarkar india kal ahingi ya ga jela ga bapura ban mata san pulai tni kisnem kila ya kong ga jela ga bapura rega ega jingduna hangi ka jingduna hangi kalong bangim yo pada ka an ka ban ya tayingi nagi an jo sarkar india kata kadai ke jingduna ka bamangi ya kon mata bani tawa na sarkar india bagani ban ai ka an ga bakar pamini bangila ban ya da yalani nagini ki jing mushria ki jing tuklar jong ki an jo sarkar india ki bon dis an jo sarkar india ga trai kam hangi Kira penduduk no ega culture, ni juda ni ega culture bebra, nri minta kala duno, nomor kala trikam kata ke Wildlife Protection Act ke an juga sarkar India. Oh, kalawan kata ke Forest Conservation Act ke an juga sarkar India ke bakang ban pomding pomsi. Kalawan kata ke Mines and Minerals Act ke an juga sarkar India ke bakang ban timau tisiap, timotion tidoyong. Kini ki an kena muslia ya kini hagani ke jela ke jini. Ko ki paitbah ngakwa ban batai susu ipi baka sarkar India haba ka ai hangi ka jela ka bapura kada besuru haga ta ka kernit ka bahendriu ya ka paragraf ka bakhat ra ban pintigna bagi dumdan artli ki bor ki biringkat haga ne ka jela ka chki dai namar ka ta ta ulah ka dan ka chiget ko hapne ki an juga sarkar jela bagi an juga district council ki an juga sarkar jela ki im bagi an juga district council ki ya kumchu ka dan ka ta ka kindon ka constitution balar ka don ke jingetin ko hapni ki anjong ke sarkar India bagi anjong ke sarkar jela ki anjong ke sarkar jela ki ya bagi anjong ke sarkar India ki im onja ayu ya ke jela ka ji kumbagalong minta ni don tanggawi ka an kabalong ka jing snan ni pakata ka dei pek tang namata bariata ya ka kendo ka shap habang ina yo ila ka jong ke jela ni don ra ka ta ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 ka anyi di thit kendo ka bakang yu thar banchit kendo hagani ke jela ka jingi kei ke bacha ko ki pai pa kei ke bacha la ke sarkar India ka thau dagoi pat ka an kani ka an jingi kan yap ukhla jai kunyola banchit jaga hagani ka ri ke e ka jingi officialnya ayah ke sarkar MDA balailam dak NPP ringkat dak ini kiseng sang pertai baro konthop iki seng rulum baro lanyok ke PPP ayu kilale ke ILP hana bagi pas kata resolution apa assembly ban penteri kam ban tawa naga sarkar India ban penteri kam ke ILP amdan kam ban tawa naga sarkar India ban penteri kam ke ILP ka shong haga bor juga sarkar jela ban shu penbena lingba kata notification ban penteri kam ke ILP Henry ngam artetin bat ngam artetin baga don ke jinge subut hapreng ke sarkar MDA kabai trailang bat ke BJP hamni ringkat bat ke NDA hapo Delhi bagin wengno ia tu ke kintin khasi jantia
Nakata ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act lani kata ka an ALP ka mangyetip paitbah laweng da ka presidential order lani da ka hukum ka Joe President bat habagata ka kintin kasi jantia kam don shu kini kinoyalam ji kyong yemla shu ban pentri kam ya ka ALP naman laweng ya ka kintin kasi jantia balai ki sha baga sarkar India kan weng ya kata ka kintin kasi jantia naga ALP lada ka Manipur ka baklan dawa ka yo balai ni ki penduk nang ko ki paitbah minta kan ka sarkar MD kaile kapala ban samthliu ya kan ka an yedi thit kendo kila thau ya kata ka invest Meghalaya Authority Bangla ban thit jaga khenang bala ban ai ya kita ginong wan sengkam ki banabar ban ai jaga ya ki o ki sotho kandon ga jimprsa ban ni ru ngen yeng prsa ya gani ngenom ala nomor we bala list ya ki jaga chungi shiki khlaja kala e bagaman phai pat ka jaga shangi nama ka tanginom ala bapin thau la thau bui bapin shemmi ki jaga gi chungi ni ko ban penne ni ko ban ki priu gi chungi ban sengkam sengjam ka sarkar ga ni ban karshan lagi Jogi priu, bagian sengkam sengjam don kam manonra palat iki dagi priu benar tang ban chuluti ya kan igari gaji bat ngamar tin bagan sapoi kepor begini ki nongalam nang ni in selection Delhi kinong pek ngemla banonra kita kinong sengkam sengjang sate sepo Meghalaya namar ka don kanikaan pali pim thau no dagawi kaan kaba nginla lesi bagan yap no katikaan ka badon hante khnang bangila banyo ban ai jaka ya kita ki investor lani kinong sengkam sengjam shagani kari gaji ayu kini kinong sengkam sengjam kilale hagani gari gajwi ke MCCL kalalong ka plengcha chong kinong sora ndai kita ki cement factory ki bedan giant deals kina luti ka spa maryang ndai amdan bamentoy bala penchat ya kiwa la penchat ka maryang stay utrai snong utrai muluk uklemyo jimentoy wat ka cement ka bakiti ka khamram Meghalaya ba ka khampat sha Assam bat shawai pinmi nangni kata mangi kitrai ngapat agador kabarem kata sya Assam sigar tigio agador kababit ko ki paitbah be namar kata lana ka long kumta kandon ka jima ka bakrau Henry lagi tuan pat ya ka artikel laispa niyo puai kita ki anja sarkar India kimla bantrekam hagani ka jela gaji kumbagalan nagalan ka artikel ka laispa niyo puai hamizuram ka artikel laispa niyo puai ji ki an jaga sarkar India ki batrai kam Meghalaya kimla bantrai kam hapo Nagaland pada po Mizoram namar kata ka an ya krenshai no act of parliament kamot kamdon ka an jaga sarkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas haibri baka hukum penya jaga imlang salang kasinshar ka khadar haga imlang salang kamari play jigi naga amdon an bala bantuklar nanta administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas. Hagbri baga bishar tandrai ke jo Naga, lari ke bishar khadar tandrai jo Naga amdan an jaga India. Ni ki khasi ru idan ke bishar ka khadar tandrai ko ki paitbah. Baga bishar khasi ka khambha banya ka bishar jong ke thika rithor lari ke India ko mangi tip ko ki paitbah. Namar ka bishar khasi kaile katala banwan ra ye ke jingun hapring ki arliang mamla katba ka bishar jong ke India kapinya jingai way pagilek you yingli ying sao kogi paitbah kadon ke jinga pher but kunjuru ia kata ka ownership and transfer of land and its resources mdon an jong ke India ka palaban tuklar ye ke jinglong tra ye ke khndo ka siap bagi marpo khndo kata ka ji ka tauba ka penlong ini bangin tawa ye kata artikel ka laispa anyo pui hendrai tan pat menta ke balai ber pensu thu baga keleng keleng bala ka wan ka artikel laispa anyo pui o ki dor barsnong kin satu no satron no ngin bio shu banti do yong o kila sipenting yo paitbah ka shong ho paitbah menta kumno bonle ka chinile menta kalau pringani ka parti ka manang knatam kawalin shu paitbah banyalop da kijing hikai kijing prinsau tu but kita ki party hespa kibuan man shute hagi por election oh si chantil Singapore bingilek nakam tak MP election ki ong kumno kita ki nangalam NPP ki minister ki MLA ki ong oh ka election iu kum kata klem pisa klem ai kia klem ai jai do si chantil se kamla abhi bantrai kam ndoi andala dep election
kumno kalaja ki paitbah jong Gentiles kila penjob Don Brom ngila job habaro nyo tali ki constituency hapo Gentiles kita ki jugi roma menta ki ong kumno o menta tela trei ke ji kai upra bi se Gentia dah kadu kom yang pinong nugur kom barabor tebi kum kini ki por shwa ka Christmas shwa ka New Year dalam janlik election lalu bete arhol lai thola unongan pan by Christmas unongan pan by New Year menta tang silap dona harung ampat lot mdan shu unongan pan by Christmas mdan shu unongan pan by New Year te ban shu ai pisah hi uni paitbah por election lu menta so ting man tebi nawar so ko sur paitbah yang o pi ai so pha te simpe tamaga bot hau pra kata kali ke cikai kabala sothit nawar bay ko ki paitbah ngi bala penlong mar khai ye ki paitbah ngi kentu ye ki paitbah ken mau haba pi chit yo priu le ka priu ka ai pisa kamde ke jingjit kare ke ji shathit wat wei ba pi shathit pinda jamdao shirta jigen namar ka voice of the people party ka ko ban weng yang ni jingja purang ka benda pedeng jugi kum ke jatrio haga bagi paitbah ki haban le yang lain ni yung amli ni wing MDC ban pan by god ban pan by the way o kalong ka jingja purang me ke jatrio Ikwa aban ong bagari ke gamram juga sorkar kaban pinsting ye ke jingkit ka bakia ban pelik jimut ye ke kot ke kia ban pelik jimut ye ke puli ke dangli ban pinsting ye ke jingkit jagi paitbah ban pen klan ye ke kamai ke kaji ye ke yo ki hat ke kai ke pateng ke rap keryang ke kamri jiri ban pinjigina bagata ke spa baro jongari ngini yo bentalang ngini ki rinti lang kong ke chat riu ko ki paitbah namar kata lari ki paitbah garu menta ki pek ya gani ke MDC election shani shapo khas hills but Gentiles kita pek ke ai ke bancha gani ke MDC election lari ka voice of the people party ke job ya gani ki artli ki district council ki paitbah na garu ki ong yen ai lang ya ke ketika mon ke ketika dia namar ngila kwa menta ban yu ino ina sinshar ka khadar ka bakhoi ko ki paitbah be jama kalong ke basiltanat banangi ngila mi ban ketolenti ya ka lawai ka basngai ya ka lawai ka pernai nang ta ki longdin ki mandin ki jonga ki jompi tingai ka bagi ton ka man ta kalong bangin yang scam hagani ka rai ka bagi la rai nadu men hagani ka MDC election ngila job ton buram hangni apo mairang constituency bag ngila job don buram hagi naipu artli ki constituency de namar ka tau hab don ki bakliya barden Pigminti baka voice of the people party kan job kan no seat nagani ke ar khundai seat ngongi community ban job baro ar khundai ni community ban job baro ar khundai namar ni iya kata kal air jom jingkala ni aslo ye sur ka jo paitbah sharum shari kay ko paitbah habo paitbah one jingalang jo voice of the people party one daga jing snow one daga jing kuchmat ban kershan narabangi ni penpenaya ke jingalang niem ai by lake by one niem penbiang ke sha ke dot niem penbiang wa tangi jaga shomru ni supen biang tangi kini ki kor pensa bagi dia ban keren yo paitbah ndo paitbah utut sing bakum kita ke jingalang ki ji ki pher na ki jingalang jagi wei ki seng san perthai ki wei ki seng san perthai ki da penbiang ke kali ki da penbiang ke baisni ki da penbiang ke sha ka dut namar ka tagadau pe ke bagadon ke ji pher ka bakrau oh ha Gentiles menagari bagadon ka tagap scrutiny ladon ke ji lek paitbah Nadan kita ki nong kershan juga BBP ki balai kawai alama kita dan ki nong kershan juga ki parti lu ki balai kawai alama andai kendo kita ki balai ki ong kumno ki nong kershan juga BBP yang scam hang tu mo kaba penpau ba makir ki don but the voice of the people party dei namar ne ta ku ki paitbah ni snu thu ye ki jingkren ga mi na ga donot jugi paitbah ye ga ta jingla ba kan wan haga ne ga ri ga jingi o ni kwa bu paitbah on bo no sharut ye ga to ga jing slow slow beat oh kamen sim de ga kwa bu pra on sinshar kamen sim de ga kwa bu pra on job kata ga kti pat ga thep au para marjan ba ye ten ko hakok siu
kamen sim ka ko ayu pra ka bagakti para operasyon maslobi lani upahi lara kamen sim ka ko abu pra on sinshar tang kamen sim ko ki paitbah tang kamen sim ndai ka met ka phat ki kichat hau pra hang tangin yo ya jingala kata ngari ka bangi ngelet keleng ban perta hagani ka ri ka ede ka ji bat gomba kalong menta nganget pi saki ya ka jingsha bau paitbah boduk paitbah obakdu ulong katul lapiang nai penbit syu kumba pi chuong ngin penbit malagasan senam nang yai penbit mapi paitbah menta bit syu kala dei sekapali bu paitbah rumata ula penbit pat ya kita kinong penbit pi khoti shau letbet pi ai pisau shimbet kat kaba pi ai updiang bet hendai lapoi ke sithebot hakendong haba marwe haba mon kamensim hau pra kata gani kabani ni sayo ya ke jingjop ka don brom hagani ke election ka balade ngam adatin magani ka kinti ka manda ka jingi opot ka jingi kan kham kiu banya ka MP election ni bu thong bangin yo adun yo po naga shispa balai ni bu thong bumta na ko apinum su thu bakla yo piong dei ardent masin job MP wan ko man ni po yo mayat hania po yo lang sti kam dei bawon man ko ndege jisha kanong habang leng kari kasi jang ale kindu si bongot kiri rangba ba si bonba kibri kirong barden ni tingi dei ki bakashan congress be ni tingi dei ki nongkashan congress ki bas kemba wat hadu man parong ilang ko aban pai daga sen congress sepo delhi tangba nadu ke MDC bad emily ngilarai pengen ai jingkersano ya ka voice of the people party dei ro ngata nongrim beginan ke jingkerman bagi ta buat ke jingkershan banyo kanang kiu ko ki paitbah kidon kinong kersan seng rulum ru kiba iki seng rulum kiba ong dei tang ki seng rulum kiba laban yata kiba laban penyo ega hok angi ki try meluk ki try jaga kita ru ki ong baden mentang ide isisha ye ka dur ka dal ka shisha jong gini ki seng rulum ki wan ban ben ye ka congress ha ka por election apring jongi ki wan ban ben ye kan NPP ha ka por election na khamat jongi ki wan ben ye ka BJP ndala dia election la senshar ka congress kile yes no lang la senshar ka NPP ru kile yes no lang dalawan election ki pembiang kadado bagi kita ngalam NPP kira bitar lep ye gini ki seng sain perthai ye kita ki seng rulum ki bai trei lang bat ki ong kumno are kumno mo baro san snem ye trei lang baro san snem ya lang ya bam lang ya ki lang ndala poi election menta piong dei tang mangi up the dep kan election na mani larang impat kan song trumbos sebi mano baong ya kata mdai ubarden mdai ke VPP dei kita ki nolam NPP ya kita ki seng dulung ki bai trailang ko ki paitbah haga jaga bakin kindit bedriu kita ki nolam seng dulung haga jaga bakin perkhat thamai ki man ki keren salong penban kamla atunum bos ken kam pengang Nagatakadaw paitbah nong kersyam basisyaw katu lebiang menta ngin ala no yaga voice of the people party kadai na nagatakadaw mangingi ton ka jingkerman bangi butong bagan ka election ka banwan ngin nang kiu kata ka jingkersyam naki paitbah patut tinmau baga jile menta ka apeng ka nongrim jong ka voice of the people party baka nongrim jogini ki way pat ki party ko ki paitbah lana pi jiet ya ka NPP pijit ya kan nongrim ka bagumno pila smotho la pijit wadia ka UDP kalongi kuma pijit ya ka NPP pijit ya ka HSPDP ru kini ki trailang ki dan ka chu ka nongrim wa ka congress ru kamlaj nagata namar dangshen kila wengno yeledi nagata ka EC ka bagi trailang bat ka NPP tang banum sha per than por election like election ti shata seju ble piang lang batuk ken mauru haba pijit ya kini ki MDC kimla ban shim ya kanu rai kabakta ya yap ka jo paitbah naladi krem ken jokti yu paitbah jayu kini ki MDC ki jongi kila kershan ya ka jing lilam jong ka sarkar MD ya kini ki jaga ki beron ki jaga kaput ko
ki paitbah ngam ngai papin jin MDC nang ne na mairang banlet bani lam mi ki jaga ga ji supporter tang bamde haga jaga Lajong o ngi dei ban kendet menriu nama ta ka ne ka por ka pamenta la phi ki paitbah no mairang phi kwa ki badan ka mairang constituency phi kwa bani dan benta haga ne ka thma ringkat bani ki nagaram joga boys of the people party kathma percaya ka bangsa kathma percaya ka jingdok kathma percaya ka jile shirang khmat kathma percaya ka jile bor yang ini ya ban persyan ya ka boys of the people party la phi long tang kinong pekai perhat mapi lapit GNM banganong tang nong pekai ya ka ni kathma la phi kwa arbat taban ai ka ketiga man ka ketiga yang ngada kerpa phi yang ini ya ringkat yang in pai shople yang ini ya dengan nong rem ka babek ka khot banon ra ya ka jingla dengan ka por ka pementa kum ka dak jong ka jing persyan kum ka dak jong ka jing penskam ya ka ai ka phi ji na do ka MP election na kintu tong ini jenglang bagi kinagaram jo ka boys of the people party tong ini turlang shari kham shakha ini pata edal ini pata emi ya ka shop jong ka party ka banon ka shop jong ka jingkren upra on pe ya ka jingdo upra on pe ya ka bangsa upra on pe ya ka jile shireng khama upra on pe ya ka jile bor nagni ka chala ka ji kila le bor yangi kong ka chala kila penchan ya ka ni election MDC ka bala day ban long na do men shem snem kita ki yen shite ro la ki pa pandan mata ka ni ka thma one year lang shani mrai la pi pa ban long tang kinong pe kai ya ka ni ka thma phila ban yeng han tu kom kinong pe kai nem da ni banong namar ka thma ka dei nam ta ki long din ki mandin ki jonga ki jupi yar shani sapo tor shani rengkat bani ki nangalam ni ne putalang kito ki bamra ban puta ki bran ki yi ki semne si ki la ban puta nang tu barga por bani puta ngi dei ra ki kti ki dan peni bagi peta na do ka donor na do ka mensim ka marang na Punjab ton buro mag MP ka marang ka na biang jingjok yo pra agre ka MDC election ka pamata yene peta lang mani kinalam jong boys of the people party hagani ka por ka mata ya ka shop ka jong ka party ka bro ka shop ka upai ba u e la sor na nong gandong lagi ba ruspa ni ka betuk lagi kena lagi temen ki e ban penmi ya ka kerteng jo pra na ka shintor ka jugi ini pertalang bagi hagani ka por ka pamenta bar ka por bagi perta tong ini ra u ye gikti ka jugi tong ka dak jong ka jing kersan ka bami na do ka donor ka men sim ka jugi ha pra sai shi sien yen perta kham jam ha pra Hublei Shimon Arpusa Utrek Ninishap Jingchap Banwana Ka Jingala Hagane Ka Ri Kami Ede Ka Jiu Blayon Kurkuyi Pi Iway Paiway